La ban ong bagi don arjat ki pareng ki bawan shane shakarilum kasi jongi hagi bor hindai menshwa. Bat kawai ke kanhun pareng ka bawan ban pentron ban le don bor yangi. Henry kawai bat ke kanhun pareng ka bawan ban kentiu yangi ki kasi na ka jingdum shaka jingshai. Kan mau haba ka kanhun pareng ka baningkong ka day ka kanhun pareng ka balik don bor ka basen syar don bor yangi ki kasi bat ka baban bendro hagi tu ki bor. Pila ban pule tang hakapor jung utirot sing hakabah hakasnam kat praspa alpon riu kidang ya soy ka soskular ban yeshna ya ka surok Henry hakasnam kat praspa arp kandai kaladon katma persya ki pareng baki kasi de ka jingyu urat ke jingban ban jung ki pareng hadu bakalawan ra ya katma hapadang utirot sing bat ki pareng hakitu kisnam nang ta ken mau ya kapor jung ukyang nang ba persya ya ka solka pareng hi. Bat haba kesolka pareng kelas sensyar don boar ya karilum jantia hakabah kesenam kat praspa lai pusan kala kurup no iki jaka baro kaneru kalalong katmaba basyir kai ya kajak benriu. Bat kane kedai kata ke kanhun pareng ga baningkong ga bawan tang ban yurat ban sensyar don boar ban le ban ban bat ban penlong berau yang iki jak benriu kasi. Henry haba pai pat syakawai ke kanhun pareng ga baar kata kedai ke kanhun jongki nong yelap niam. Kini pat kiwan ban kentiu ya kajat ban riu naga jingdom sya ka jingshai. Ka jingwan ki pareng kum ki nong yelap bat ki nong hikai niam kalawal lambun ki jingpa kamta makaliang jong ka jingpule ka jingtho jingtar bat ka jingnang jingstar. Ka Serampur Baptist Mission kalawan ban kiu ningkong hasyala hakasnam kat praspa khat lai. Henry naki benta babun ki jing kala day ban sange no ya kene ka kambat kala sange no hadin ga jing sange no jong ka Serampur Baptist Mission sakaway par ka kanhun kata ka Wells Calvinistic Presbyterian Mission kala shimti ya kata ka kambat kalawan kiu hasora hakasnam kat praspa sophuway khnang ban penyat state ya ka kam hakane ka mission bat kala sengru ya ki school hasora bat kala persyang ban tho ikitien kasi hakidak roman khnang ban hikai ki khna school kasi ka jingtrai jongka kala saiso bat hadin san pausnam kala shimti ya ki school baro hagari bat hakasnam khat khandai spa ki school kila roy hadu lai spa san pusan teli bat ki khna school pat kila don kumban riu haja san pusan ngot ai suki pa suki kala nang kentiu ya kine ki school na ka kerdan lowal primary syaka kerdan MA school bat HE school ka bumut higher education school. Kawai per commission bakrau boar kalawan ban syakri ya ka rikasi jongi hagaliang jong ka jingpule berkathok katar kadai ka Roman Catholic Mission. Kablawan rung syakane ka rilum ka jongi hakasnam ka praspa khandai phau kane ka balang kelaseng shibun teli ki ME school ki LP school bar ki HE school. Kelaseng ru ya ki convents bar ka aji hikai ke baduk basuk hakatrai ka kta bar hakiwe ki wei de ki kam. Henry ka bakrau tam bakala le kalong bakala sangi ki lightly ki college hakanong ba Shillong kita kilong ka St. Anthony's College hakasnam khat khandai spa lai phosau bat kane ka college kalong hapo jonga jing penyat ka Diocese of Shillong nang ta sakawai pat kalong ka St. Andaman College ya kane pal asang haka khat khandai spa ar phosau ka bala penyat de ka Irish Brothers bat sakawai pat kalong ka St. Mary's College ya kane lasang haka khat khandai spa lai punyo bat ya kene ka St. Mary's College la penyat de ki Sister of Our Lady. Nang ta ka Assam Christian Council ru kalawan bansang ya ka Union Christian College hakasnam ka khandai spa san pho ar hang thia khwan. Kumta ngila yo I ba ya ka jingpule berkatho katar kasi kala kha bat pensan penrangba hakaserniu jong ka balang Kristan. Da ki jing syakri jong ki balang Kristan ka jat benriu kala nang ya syaprang haka jingnang jingstan. Menta pat kiladon bun ki graduate ki doktor ki lawyer ki IAS, IFS, IPS bat ki ACS officer. Bat bun ki wei pat ki kentai kasi ki belayang haka kerdan baningkong ha Asam ha ki puar hendai haka liang ka pule puthi bat ki yang ro haka kerdan baar wat hadu geri India. Rengkat berkajingyat ke jingpule ka thok katar ru kanang yat syaprang na ka wei ka puar sya ka wei pat ka puar. Kadon sakawai pat ka benta ka baki sahab parang ki yale ban gentiu ya ka thok katar khasi kata kalong ka jing persyang jong ki sahab long he long han ban wat ban tip ya ka thmai ka ri khasi bat ka riti jong ukhasi kine ki kam ki long kum ki mau nong rim ki ban sanya ka perkhat perdan bat ka thok katar ki khasi
Usahab PTR Golden ulatho yakakot kabakarteng Dekhasis. Ukej kantil ulatho yakakot kabakarteng Nudes on the Khasi Hills and the people. Usar Joseph Hokal ulatho yakakot kabakarteng Himalayan Journals. Umastal JB Shatware ulatho yakakot kabakarteng Nude on the Khasis. Usar Henry ulatho yakakot kabakarteng Nude on the Khasi Hills and people. Nangta Thomas Ulham ulatho yakakot kabakarteng Geology of the Khasi Hills. WJ Allen ulatho yakakot kabakarteng Report on the Khasi and Jantia Hills territory. Hakasnam khat praspa san phupra. Colonel HS Bival ulatho yakakot kabakarteng Administration and the Khasi and Jantia Hills district of 1876. Nangta Donbon kiwe pat kinong tho kum UWW Hantal Uhal Milan Buchanan Wadal bat kiwe kibalapan pau perthai ya ukhasi bat kila sandur ro ya karukom tho haka perkhat perdan kinong pule khasi tekene kalong ka jingwan ki phareng ka baar tingis ngotu syai hangne baka wei ka kanhun phareng kawan ban sinsha donbor ka wei pat kawan ban kantiu ya kalong briu man briu ki khun khasi jongi naga jingdom naga jingbam start sya ka jing start lengba ka kanhun niam lengba ka niam ila a jing hikai ya ki babon berkala long ru ka jing mentoy hadu kat menta menne ken ma wat ya udak pule ngila yo lengba ini ki phareng lengba u Thomas Jun te kane kalong ka jing thu khana belengkot syapang ka pateng ka balalek no haki por hendai menshwa ublai shibon.